Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U President jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, u Bah Moslandar Marngar, u la ong ba ki trai karkhana kiba don hapoh ka shatri jong ka Jaintia Hills Cement Manufacturer Association ki la kylla ktien da kaba kyntait mardor ba kim shym la mynjur ban siew ïa ka dor kit mar kaba 9 tyngka katkum ba la buh da ka sorkar jylla. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang kaba la long ha ka 27 tarik Naiwieng 2025, ba la pynïaid da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat transport, u Bah Sniawbhalang Dhar, ha kaba la ïashim bynta lang da ki nongïalam jong ki seng ki trai bad ki nongñiah trok na Ri Lum Khasi bad Jaintia, bad kynthup ïa ki trai karkhana kiba don hapoh ka shatri jong ka Jaintia Hills Cement Manufacturer Association. U Bah Moslandar Marngar u la ong ba ka jingïalang kam shym la poi shano shano ruh ha kaba ïadei bad ka dor kit mar. Namar ba ki bor pynïaid jong ki karkhana ki kyntait mardor ha khmat ka jingïalang ba kim shym la mynjur satia ban siew ïa ka dor kit kaba la dep mynjur 9 tyngka. U la ong ruh ba ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association kan sa lum ïa ki para dkhot ban shim rai halor kane shuwa ban shong jingïalang biang bad ki bor pynïaid jong ki karkhana. Kaei kaba mih na kane ka jingïalang kaba mynta, na ka liang ka jong ngi hi ngim lah ban len ïa ka jingshisha. Ka long kaei kaei kaba diaw mynsiem bha, ka long kaei kaei kaba ngi hap ban ïakren bha, bad ngi dap da ka jingsngewsih ban ïathuh shai sha ki. Sha ki paidbah mo. Te ngi sngew ba ngi don ha ka umdum. Ngi, haba mynshuwa por ba ngi shong meeting ha ka 13 tarik, ha ka jinglong chairperson da i Sir Prestone Tynsong, iba dei Deputy Chief Minister ba dei in charge Home, i dei chairman ma i ba don lang na ka liang i Sir Ma Sniawbhalang Dhar, iba dei in charge transport. Bad la don lang cement factory, nangta ma ngi kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner Association, nangta ka Jaintia Hills Truck Owner Association, nangta ka East Jaintia Hills Truck Owner and Transporter Association. Bad ki cement plants la don. Te ïa katu ka por ba ngi ïa shong mynshuwa ngi la ïa mih nangtu baroh khoit la ïa declare, bad la ïa hun nangtu ba ong ba ka dor la ïa hun 9 tyngka. Hooid. Te ngi la declare lut baroh khoit. Na ka liang jong kine ki association artylli na East Jaintia Hills bad na Jaintia Hills Truck Owner Association ruh ki la declare ba ai jingïaroh ïa ka sorkar ba ngi la sngewkmen ba la ïoh ïa kata ka dor ba la pynmih ba ka dei ka dor 9 tyngka. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la mih shabar, la brief ïa phi ki press ki media ba dei 9 tyngka. Na ka liang jong Deputy Chief Minister ruh u la ong ba ka dei 9 tyngka. Te hadien mynta da la sdang mar mynne ngi ïakren ar bynta phi. Kawei ka dei kumno ba kin ïoh lut ki kali kiba dei ki trai jylla ki jong ngi ki trok bad ki driver, ki truck owners bad ki trai kali bad ki nongñiah kali kiba dei na ka jylla jong ngi. Bad kawei ka ngi shu mut ban ïakren tang ïa kata. Ma tu ka sngi ki ong, ong ngi hap ïoh da quota. Ki jong ngi ki ong em, ngim kwah ban leh da ka quota. Kumno ngin ïa shim quota kein hapoh ka jylla la jong. Namar ba kine ki plants mo lane ki company, ki factory ki wan sha ka jylla, ki shait pynmih ha kine ki public hearings. Nangta ki shait kren na ka por sha ka por. La ka don na ki aiñ ruh ki ong ba ka mut ka first preference lada kino kino ki kam kiba lah ban trei da ki trai jylla, da ki da thoh local na ka liang jong ngi, ka mut ngi te ngi ong ba trai jylla ma ka dei ka state ka jong ngi, ka mut yn ai lad shuwa ïa kita. Hynrei ynda la sdang ïa kata ka jingkren pat, ngi kaba sngewsih ka long ba kane te kan sa pynïap ïa ngi ba ha ka jylla la jong ruh ka mut ba ngi hap ong ïa ngi ba phi shim tang katta, phi dei ban ïaid tang katta. Ngi ngim lah shuh te. Lada ngi don kali 600 tylli ruh ngim ïoh shuh kata ka jinglaitluid ban ong ngin lut 600 tylli. Ka la buh ïa ngi da ka kyndon ka ong ba phi dei ban lut tang katta 10 tylli. Te na ka liang ka jong ngi hangtu mynne ba la ïakren ngi la pynsngew ba na ka liang jong ngi association ngim kwah ban dawa tang ba dei ki MCTODA. Ngi kwah ba katba dei ki kali jong ki trai jylla, ka mut ba kiba dei ki trai jong ki kali ïa ki, kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, baroh khoit katba ki dang don ki dei ban lut. Namar ki trai jylla jong ngi ruh kim da bun re ki trok. Ki kham bun hi ki trok jong kine ki cement plant bad jong kine ki kali kiba nabar kiba dei jong transporter. Te ngi la ong ba namar ka dei ka lut ngi la ïakheiñ bha na baroh khoit ki association ka long ba ka loading kaban lut nangta ïa kine cement plant ka long 2000 kali shi sngi. Te ki jong ngi ki lah ban don tang kumba 200, 300 shi sngi mo, long kumta kai. Te ka mut hynrei ka loading kaba tam mut ngi ong ba lada ym don shuh kali jong ngi te ngin ai lad lang ïa kiwei, ïa kine ki trai factory, ki kali jong ki trai factory lane ki kali jong kiba nabar ruh ban lut. Namar ngim lah ban pynsangeh, tang ba ngi ngim lah shuh ma ngi pynsangeh ïa kiwei te kam ïahap ka kam bylla ka kam sngi. Te ngi dei ngi sngew ong ban ïoh lut kein ki trai jylla. Hynrei ynda la wan ha ka jingïakren la pynskhem beit ba ngi phi ki trai jylla ka la long ba phi dei ban shim da ka quota. Da kata ka quota system phi. Te ka mut ba na ka liang ka jong ngi ngi la ïa sngew sih ba ngi sngew pyrshah halor kane ba bun ki para dkhot jong ngi ki kum ki para nongïalam ba wan represent hangne ba la phah da paidbah ka mut ba ngi dap da ka jingsngew diaw bad ka jingbynñiaw halor kane. Tang ba ngim lah leh ei ban leh ïa kata namar ba kitu kiwei ki association, ki artylli ki association da ba dei na Jaintia. Ki ong ba to biang ngin ïa ïaid shuwa ïa kane ka quota. Te sa kylli na ki ruh ïa kata, ki don kata quota. Te ngi ruh ban leh kumno ba ngin ïa shrut lane ban ïa dom lane ban ïa dait para ma ngi ruh. Kata ruh ka, lada ngi kren ïa kaba dei ruh kam ïahap. Te teng teng ngi hap nguid em ïa ka ego lane ka jingsngew jong ngi. Ba na ka liang jong ki pat ki artylli organization, association ki ong ba ngin sa ïa walk out ïa kane na ka bynta ka jingbhalang jong baroh khoit. Te mynta poi sha ka dor. Ngi ïa ka dor ngim expect shuh ban ïakren. Ngim don, ngim lah mutdur shuh, ngim khmih lynti shuh ba ïa ka dor ban dang ïakren. Namar phi hi phi la ïohi da lade na ka liang jong phi ki media ruh ba ngi la dep declare ïa ka dor ym dei tang na ngi. Hynrei na baroh khoit na government ruh, na kitu kiwei ki association ruh la dep don sakhi lang na ka liang jong ki, la ai khublei lyngba ki media ba ngi la ïoh ïa kata ka dor. Ynda la kren hangne, la poi jingïakren, kine ki cement plant lane ki trai cement ki la wan bun mynta ka sngi, ki ong ba em ka dor ngim pdiang ïa ka dor mynshuwa. Ngi katu ki ka long ba teng teng ki accuse kein wat ïa ka sorkar, ma ki shu kynnoh kein. Ong ba, oh, ngi la ong, ngi na ngi la ong ba kane ka record la dep thoh hangne ka record, la don ka record, ka minutes jong ka meeting. Hynrei ki ong, oh, bakla la shah pynbor lane la bakla thoh ha kata ka minutes. Te kane ka long kaei kaei ba kine ka mut ki long kine ki cement plant ki shu ong noh ba kaba sngewsih ki long bossy mo, ki long, kim kheiñ briew kein. Te ki hangto katba kren ma ki, katba sngewmon ka long. Ki ong ba em 9 tyngka ngi khlem mynjur. Te mynta hadien la na ka liang jong ngi baroh khoit ngi ong, baroh khoit ngi la ïa sakhi ba phi ong ka la biang. Te mynta kumno phi ong ba kam biang. Te da don na ka liang jong ki para nongïalam jong ngi ruh ki la mih jyndat na kane ka jingïalang. Mo, naduh i Bah Peter Lawai, i ba dei sordar shnong jong Mawryngkneng, ïa kren beit jingshisha na ka liang jong i Ma Nongtdu. Nangta jong Bah War ruh ki la mih jyndat. Te na ka liang jong ngi, ngi shong hangto ban ïakren, ban don kiba ïeng ban ong ba ngin hap ïakhun beit, la ïa shong hangne ban kren ïa jingshisha. Te na ka liang ka jong ngi, ngi ïa pynneh beit ïa kata ba dei ban pynneh beit ïa 9 tyngka. Mar na ka liang jong une u la don ruh ka conference, conference mo, ka conference bad i AG Bah Amit, utu, Shri Amit Kumar. Te ma i im don mynshuwa te i don hangne por ba dang ïakren ïa katu ka 9 tyngka. Mo, ki don lang ki commissioner transport. Te na ka liang jong utu AG u ong ba, oh, ïa kane ka rate te ngim lah ban pyntreikam, u ong. Ka shem shitom ban pyntreikam. Te na ka liang jong u chief advisor jong ngi, u Bah Kyrmen Uriah, i dei chief advisor jong ngi, i la kren beit markhmat ha conference bad i ong ba, kumno na ka liang jong phi, phi ong kam long mynta. Haba mynshuwa ha por ba phi rai ïa kane ka 9 tyngka ruh, phi la shong lang hangne bad ngi. Mo, bad ngi hadien la ong ïa 9 tyngka phi ruh phim ong ei ei shuh. Te na ka liang jong i ong ba, oh, nga ngan leh kumno namar ba ngam pat ïoh ban pule ïa ki aiñ, lane ngam pat consult bad ka aiñ. Hynrei la consult ïa ka aiñ ka long ba mynta ka long ba kane ka 9 tyngka ka shem shitom ban pyntreikam. Te ha kaba kut hi ngi la ïa ïeng beit ïa ka stand ba 9 tyngka ngi dei ban kit. Te ïa kata ka jingïa nang ïa discuss ïa ka aiñ, mar ngi ong mynta ai ïa ka fixed rate da kawei. Ki ruh kim lah ban ai ïa ka fixed rate mynta da kawei. Phi, te ki backtrack biang, ki backtrack biang kine ki cement factory ki ong ba ngin shim beit ïa tu ka 7 tyngka haduh 11 tyngka. Ka mut ka fluctuate biang te. Te ngi ruh la kyrmen ïa ong ba shim 7, 11 te ai ngi 11, ki ong 11 ruh ngim lah. Phi, te na ka liang ka jong ngi ka mut ba mynne ngi la ïa rai mynne ban ïeng skhem nongrim ba ïa mynta lada ngi kit, ngi kit ïa ka dor 9 tyngka. Tang ba ïa kata ka jingïapynbeit jong phi lyngba kata ka aiñ, sa ïa ïaid, sa ïa pynbeit, sa ïa pyntip ka long kumno. Namar kata te ka hap leh ka government, bi kam dei ka jong ngi. Te na ka liang ka government mynne ruh ka la ong ïa ngi ba ki cement factory ruh la don ka jingtyrwa ba ngin ïakren biang bad ki. Ngin ïakren biang bad ki. Ka mut ban start naduh mynta lane lashai. Te na ka liang ka jong ngi ngi la pynpaw ba katno phew sien ngi la ïakren bad ki. Dei ka jingbym ïabeit ïakren bad ki, ïa mih sa ka jingïakhih ïa surok da u paidbah. Ba sa poi kane ka jingïakren. Te mynta ngi la backtrack biang ka long ba ngi hap ban ïa discuss bad ki ïa kata ka dor, kata ka jingbthah jong u Deputy CM. Katba u Deputy CM ba dei transport u ong ba nga ngan declare ïa kane ka rate kumba la ïakren. Te ka mut na ka liang u AG pat u ong kam long. Te hangta ka mut ngim sngewthuh shuh kan kaei ka bynta kaban sa poi nangne shakhmat. Namar phi, Ka mynsaw ba mynne ngi la kren ïa, mynta ngi paidbah ruh mynta dei ban sngewthuh shai. Mynta ngi dawa ba sla pyntreikam ka long beit intrastate bad interstate. Intrastate ka mut ïa ki mar kiba kit hapoh jylla la jong. Interstate ka mut ïa ki mar kiba kit shabar ruh. Hynrei mynta ngi kit ïa ka shi byrni ka cement. Ïa ka shi byrni cement ngi kit ban leit die ha ki nongbyrni. Ka mut kiba dei ki trai jylla Meghalaya ki ong ngin kit ha ka dor government rate. Katba ïa katu ka byrni cement ka ban kit shabar ban die sha Assam, sha Assam side, kaba ha kajuh ka jingjngai, ka mut ba ngin kit da ka rate kaba rit. Te hangta ka la long kaei kaei kane ruh kajuh ka poi hangta kajuh ka mut ka sngewtynnat ka long ba ïa ka dor kit government rate ka mut ngi kit ban ñion lane ban khñiot tang ïa u paradoh parasnam. Katba ïa ka mar ban die shabar jylla ka mut ngim lah ban kit ïa government rate lada ngi ïaid ïa kajuh ka surok ruh. Te kane ruh ka mut ngi hap ban ïakren bha bad ki, ngi hap ban ïa work out mo. Lym kumta kane ka sa pynbakla ba ka long kumba ngi khñiot beiñ ïa ki paradoh parasnam katba shabar pat ngi ka tat ka cement shabar kan sa rem ka cement shapoh jylla jong ngi. Kumno phi shim ïa kine ki jingwan kine ki cement company? Kumno phi ong ki don representatives bun. Wan ne ban ong ba khlem rai ïa ka cement. Te phi, ïa kata kan. Kine ki pynbriew wan sngewbha. Kumba ka dei ka sorkar ka dei ka ong ba kan pynmih da production. Kine ki cement factory te nga i nga ki ïaid beit ha ka mon la jong phi. But ki long disrespect bha ki cement factory da peit kein. Namar ba haba mynshuwa la ïarai kumto, lada ka jing chairman na ka liang jong i Sir Prestone Tynsong, iba dei i Deputy CM ba in charge ka home, dei chairman. La dep ïa hun, la dep ïa suk. Mynta ki wan hangne da ka mon ka jong ki, ki ong ba em kane 9 tyngka ngim rai, ngi khlem ong. Bad ngi khlem pdiang. Te ka mut ba ki ong ba wat da ka minutes ruh ka mut phi thoh bakla. Phi, te ka mut ba kine ki cement plant ka mut ka jingi jong ngi lang baroh khoit mynne ka long ba ngi dap da ka jingsngewsih bad jingsngewdiaw bad jingsngewbitar hi ka jingleh jong kine ki cement plant. Ma ki kren beit kat kaba ki sngewmon. La ka long ha khmat ka sorkar, ha khmat jong ngi lang baroh khoit ruh ki kren kat kaba ki sngewbit. Kaei kaba na ka liang sorkar ka kren ba ka jubab im sorkar lang ba u Deputy CM Transport ba don ha ka jylla. Phi, na ka liang jong u Deputy Chief Minister Transport te u hap ban, u la don kata nga ong phi ka conference call bad u Amit Kumar, Amit Kumar dei u AG jong ka sorkar jylla. Ma i im don mynne, mynshuwa i don. I shu kren i pan jingmut na i. I ruh i ong ba kane ka jingpass ïa kane 9 tyngka ruh ka don ka jingbakla, phi ong. I ong ba ka don ka jingbakla. Te ka mut ngi, ta ka daw ka ngi sngew lyngngoh bad ngi sngew ym lah shuh ban mutdur kein. Mynne ngi la buh ka jingkren ba mynshuwa phi don lang phi ong ka biang. Mynta pat phi ong ba kam biang. Te i ai daw ba, o nga khlem pule bha ïa ka aiñ. Mynta nga la leit pule bha ïa ka aiñ, ka mut ba kam long. Kane ka jinglong kaba long kum ïa kane ka jait jingïakren, ngi shait ong ka ktien Khasi ka dei ka jingïakren khunlung. Ka long kaei kaei kaba bym shongnia bad ka bym ïahap hi ruh kein. Lada ngi ron kumba long mynta te ka mut ba ngin ym kiew sha jrong, ngin ïa hiar shapoh kein. Kata ka jingi ka jong ngi. Ha, te nga ka jingmayan, nga lah ban ong kane ka bor jong kine ki factory jong ki cement plant, ngi lah ban ong ka dei ka bor kaba mayan bha. Ngi kren shai ta ka dor kaba mayan kaba khraw bha. Nga long, nga lah ban ong ba ki kumba ong na ka por sha por. Ngeit ki paidbah ki dei sngewthuh ïa kata. Kine kin nga trai ngi la pule ki history, ki ong history repeat itself mo. Kata ka jingïathuh khana mo jong ki pateng mynshuwa ka mut ka jia kumjuh. Te ka jingi jong ngi ka mut ba ngi pule ki history shaphang ka East India Company. Hynrei nga i ba kane kine ki cement plant ki kham khraw bor ban ïa ki East India Company ha ka por jong ki British rule mynshuwa ruh. Kata ka dei ba nga shu ong pynkut ïa paidbah, khnang ba pun paidbah un sngewthuh. Namar batai mynta kiei ki cement plant um lah um wad namar kim kem ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki ban sngewthuh ba kiei ki cement factory pule kaei ka East India Company ha ka por jong ki British rule. Ka wan kumjuh mynta. Phi, kane ka action ka jong ngi mynta namar ngi ong ba ïa mynta ka jingïakren tu ka long ba ngin ïaid mynta ïa ka dor 9 tyngka. Kata ka dei ka jingïakren mynne kaba kut. Te ka liang jong Deputy Chief Minister ruh ki nang ïaid ïa kata ïa ka 9 tyngka. Ïaid ma phi, nga notify ïa 9 tyngka. I ong kata ka da ba shai. Te ngi mynta ruh ngi nang ïaid bad ki, ki ong ba ki factory ki tyrwa ngi, ngin sa ïakren. Bad Deputy Chief Minister ruh u ong phi ïakren ne. Te kine lai tylli organize association ruh, kito ki ar tylli ruh ba don bad ngi, ki bym ai mynta ki ba la mih. Te ki na East Jaintia Hills bad na Jaintia Hills Truck Owner Association. Te ka mut ba ki ong ngin sa ïakren. Te na ka liang ka jong ngi pat ngi la kren shai ba ngi hap ban leit shuwa sha ki paidbah kiba dei ki trai trok bad ki nongñiah trok. Te nda leit shuwa sha ki, kin shim ma ki ka rai, kin pdiang ne em ban da jingïakren bad kita ki cement factory. Mo, ban ïa pynbeit ïa kata ka dor, kaba long pdeng ne kaba long kumno kumno. Te ïa kata ka mut ngi kum nongïalam na ka por sha ka por ka session ngim lah ban shim rai. Mynne ruh ngi la kren shai ïa ki ba ïa kaei ba mih na kane ka jingïalang ngin rah beit sha ka general meeting. Ma shuwa ban wan ruh la pynkupbor ïa ngi da ka general meeting da ki paidbah hi. Por ba leit ruh ngi don ka meeting kaba ngin leit beit ban mih sha paidbah. Te ka shong sa kito ki trai trok bad ki nongñiah trok kiba la ïa shah shitom, ba la ïa khih shitom katne katne, bad ki don ki kynhun seng bhalang ruh mynta kiba la kyrshan ïa ngi. Bun ba ki la wan kyrshan ïa ngi. Ki ong ïa ngi ruh da buh da kyntien wat ym shet shukor ïa paidbah lane ïa ngi lang ruh. Te ngi ka mut ngi hap ban leit sha ka jingïalang khot lang ïa ki. Ba hadien la ïoh ïa ta ka jingïalang, kaei kaba rai na ka jingïalang ka long final. Te mar ba lada u paidbah u ong ba ka biang, ka ïa nga ka la suk. Lada u paidbah u ong em kam biang, thep biang ïa phi sha jil ruh te ngan leh no, hap leh. Phi, ïa kata ka jingong jong phi ba shen la thied te ïano ïano ruh ka mut ïa kaba thied mo ngi leh kaba mon ïa keiñ. Tang ba ngin ong ba ban shah thied ka sorkar. Hato ka sorkar kan tad dor haduh katno lah seh ban thied ka sorkar. Da kum ma ngi kine ki nongshong shnong jong kane ka jylla nga trai kum ïa ngi, kum ïa nga bad ïa ngi lang ba da dei ma kane ki president lane chairman jong kata ka association ba la bun ki trok ruh ban ong thied ïa ka sorkar te. Te nga ong ba katno keiñ. Ngi te, ha ngi te ym lah ban mutdur phi. Tang ban thied ïing ban shna ïing ha Shillong ruh ngim lah ban mutdur. Te ban thied sha ka sorkar te, te katno keiñ, haduh katno te ka sang ka bor jong ki factory phi kata te. Kata dei. Ta long ba long ban thied haduh katno keiñ tad dor ban da shah thied te. Phi na ban ba ngin, ngi ba ong kata ka jingshah thied haduh ba ngin shah ïuh roit lane ban shah teh kynjri ha ryndang kam long phi mo. Ban ong shu ong ïa ai bai sha, ïa ai bai ja, khilai sha, bam ja ha dukan sa. Ïa laitluid ka long, hynrei ban ong ban shah thied haduh ban shah teh kynjri na ryndang te ngim shu lah mutdur shuh. Na ka liang jong ka cement factory ki ong ba ngin ïakren. Kin sa ïakren ïa kata ka dor. Hynrei ngi pat ngi pynskhem beit nongrim ba ngin ïaid beit da ka dor 9 tyngka. Shuwa kata. Te lada ka mut lada kam pher kam pat don ka jingïakren. Mynta ka mut lada ki pynhiar. Te na ka liang jong ngi ngim pdiang. Te kaba kut ka shong sha rwai paidbah. Phi, kata ka shong ha rwai paidbah. Ym dei ha rwai jong ngi. Mo.